Namar ke jing nang kiu jong ki brio ki yo ya ke jing pang covid kat khandai katrat jong ka kai khia jong ka jela rengkat baka ja trilang ka do basnong ompling manta ka sing khan yo tri unai lar ajar arpho ki la pelong ya ka random test tani ke jing test na phang ya ki paj ba ke bodon ha ka te ka than kiri ke jing test ki paj ba krasang no menem step ba ka ye pitang manta ka singi baro sisngi maka daw jong ka jing test ka long khrang ban lap ki paj ba ya don ki mnu ki bangat ya ka ni ke jing pang laman kedua hang ni baka sarkar hakani kisni ke beradam kala shim bekara ban pelong ya ka random test lani ka jing test na phang ya ki paj ba aki nyu phoi tili ke cluster lani ki thang ki badan hapo ka jala me khleya kadaw ka long khang ban lap ya ki paj ba ke bangat hakani ka jing pang ban a ya ki kala ka jing sumber ka babyang ba komjuru nang ban a ka jing yada ya ki tu kisnong hakaba ki paj ba ki yo ya kani ka jing pang kani ka random test kam shim la tanga kisnong ompleng hnek la long ra ke bubun ki jaka jong ka jala kentup ya ka khandai lat ya ka mar pran bat ke wide ke jaka yo bat kani ka jing test ki paj ba kana ye pitang ru akan diksi ke banwan